Shubor nakaslem jong Nongshong Hima. Kajingdon ka mensim Sngewlem ban kaneri hilat jingyaram. Kalong kaway ni kibenta kabakong santam maki imlang kasalang. Bale si kalong ru kanuksa. Kapabaha yaki babon balang. Ban Bteng yaki kam Trei Sngewbha. Ke MLP 4th Battalion Sohpian West Khasi Hills hakum gani kapor bagi patba. Kili apen kre. Yaka jingwan jong ka ayom Christmas mentau snem. Nakaliang komandan jong battalion nuba lakadors MPS harengkat kakinhon hagas ngit ho ding jong katayo kilayo ban kneri kila jingerap dekab ai Sngewbha deki blanket neki giant cups ai sha ki shispa san phongut ki Nongshong Shnong jong ka Shnong nong Sohpian West Khasi Hills ki ba shong basa hajan ka headquarter kabadan ha Sohpian ban kaban longru ka jingmentoy yaki neki giant cup la ai Sngewbha deki regiment jong ka MLP 4th Battalion harengkat ki perlok jong ki Shisole ya thoru bayagani ka jok program sam blanket da ka MLP 4th Battalion an sale ru sha ki shipho tli ki jaka bat ki Shnong bat kumba khat arspa angut ki Nongshong Shnong ki badan saudong jong ka headquarter jong ka battalion kin sayo jingmentoy haki khindiat sngi ki banwan Hagajok opor nakaliang battalion kala paru yo kurwo ajing kublay Christmas bat snem thamai basuk bakamen ya bara